kublay pi baro ko men ko para ki bapeya kani ka channel jungi nala ki jong ki yang kisem ni ai kublay pi ha kani ka janmit ni duai na ka benta ka jintmu jong pi baro to ngin sedang ya kani ka jingde niam jungi shwa bangin pule ya kini jintmu jong pi da ka bang ye duai lang chisin kublay ko maria ban IT ha ka maria na ka benta ki kam ki jam jungi baro hagan ka janmit badu hagan ka mas ba ngila ban pelik jingmut rengkat bat kamay binang be kublay kumaria ka badap ka jinyi utrai don bat phala kerkuy pana bedang gikentai bala kerkuy so ko jong pau jisu kumaria bakhuid kami jong kublay to duai na ka benta jungi kinong pop menta bad ha ka por ka jinyap jungi amen ni duai hagan ka janmit na ka benta ka jintmu jong well star marweng ngidwai ha ka nega janmit na kabenta ka jintmu jong i banisha rapsang i bakwa bangin duai na kabenta i delfina rapsang bena pedang ka jinshitom bau blade ta kan radun ai no i ha ka jinko jinkia ngidwai ha ka nega mas na kabenta i Paulus susngi i Ferdinand lengdo bakershan maulong bat kwe kinong Meghalaya kibawan pai na Goa makin yo ya kajinya da na blade raken rat ngidwai ha ganegamaz na kabenta i Arabian Mary Wargery i Libyan Mary Wargery kabade gasngi kha jungi menda gasngi to blade raken rat ungkar khuye phi Arabian Mary Wargery but Libyan Mary Wargery ma pinang he dang san ha gajing yo blay ha gajing tip riu tip blay gajing nang gajing start pin im shong pra shong shang ngidwai ro na ka bentai bi phalin i pi balin Mary Karim basan lakra hagne ga sni kha jung i bami i boble te kandan ungkar khuru i ngidwai hagne ga mas na ka benta ki khlum ki barang shu kha bakin yo ya ka jingko jingkhia badru i ki kimi ki kpa la pha e ga jingtmu da iwe himani para jungi number bakut khandai ndriu san iwe ar ngidwai hagne ka mas na ka benta ikong prida Mary pengrup ibalaklat no bau train ai i ka jinji tait bam jukut badru na ka bentai Peter S sangma badi Hamid Azil Tham bakin yo ya ka jinji tait bam jukut ngidwai hagne ka mas na ka benta ka ying ka sem jong Steffi lifelang badi Frankie warba bad gikun i Peter lifelang badi Felix lifelang bakin don borobor ya kamet ka bakoit ka bakhia ngidwai ha ganegamas na kabenta kajintmu jong i wei himani parajungi bam tho karteng nambar bakut nyo sau nyo not iwei ibakwa bangin duai na kabenta kani ka jing penjolor jong kamariang ki eryong ulokos wo penjot ya karep karyang ba nginyo ya kajinya danau blay ngidwai ha ganegamas na kabenta gajindap chi post nem gajinya to shong korim jong i Audrey Kharmujai bat ikelum es thaba to bleta kandat pendap i gaying gasem jong pi bat ya pi da gajing i korkhu ya gajing tumu ba bha jong pi ngidwai ha ganegamas na kabenta i me ban yai ne khongji kabade sngi kham da sngi idap khroi snem to bleta kandat korkhu i pi un IP gajing ko jingkhia pinang he dang san ha gajing i li mei pai gi men ki para ba kerpang e yaw blay pinang yo ru gajing nang jing start ha gajing im jong pi ngidwai na ga bentau yo anis walang mat kayeng kasem bakin yo ya gajing korkhu jong blay ngidwai na ga benta i Dominica Jala ba in yo ya gajing ko jingkhia ka bapura ngidwai ha ga ne gamaz na ka benta i sister penhun lang mar benyang rengkat bat lai penrungut ki sister ki bansa shimya ke jenis mai ha ka life ho tarik mentau benai ha Mangalore to bletra kendad un kurkhui ki un ai ki ya umensim khoi ba kinang la ban pan kre shu na ka benta kata ka thong ka ba ki don ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka yeng ka sem jong i sain dur sing nong bet ba distrimiti hun sha kharlung do ba ubleta kandat ungkur kui ga yeng kasem jungki bekin yo ekamet ka bakoit ka bakhia badru na heki ga jinyi e ba maki ki don kam
Ngi duai hagane kamas na kabenta kajingko jingkia jong iglorinda jerwa bat kajintmu jong kaying kasem jong i. Ngi duai hagane kamas na kabenta kajintmu jong i jun nita karbani rengkat berkaying kasem baro boblete kendan ukurkui ki un ai ki ya kajingko jingkia. Ngi duai hagane kamas na kabenta kajinja thai kamansim jong i Anthony Kendronath Panbu bat i rusa karum noi boblete kendan un ai ki ya kajinja thai bam jukot. Ngi duai hagane kamas na kabenta i pa ibadana pedang kajing kordit jong iwe himen para jongi baklem tho karteng ngi duai na kabenta i pa jong pi boblete kendan un don bor bat pi berkaying kasem jong pi Padru hagajin tumu babha jong pi la pha shingi dai wi mani para jongi bamitu kerteng nambar bakut ndru kendai lai ar ngi duai hagane gamas na kabenta i flora jerwa i kelesita jerwa i faustina jerwa badi severus jerwa bakinyo ya kamet kabakoi kabakia ngi duai ru hagane gamas na kabenta Ipreti Lin Borwan boblete kendat kurkui ya jintmu bahajung i badu ngi duai na kabenta i tilip e marak ha jintap khat prasnem gajing klat no jung i boblete kendat un ai i ya gajing jathaj bam jukot ngi duai ha gane gamas na kabenta i Stalin nong sap ibadang syuklat mentara sengi boblen ai i ya gajing jathaj bam jukot ngi duai na kabenta ki bahi ngasem agane kapor jong jing songsi bau blain don lengkat bat ki ngi duai na kabenta ki kelung baro ki bat pang bakin yo ya ka jingkot ngi duai hagane kamaz na kabenta i Mary Selin lengdo bat i McDonald lengdo bakin yo ya kamet ka bakoi ka bakhia ngi duai na kabenta jintmu karpang e jong i Selin lengdo bat i McDonald bar keru ya sngi kha jong ki menta ka sngi boblete kendat undon bor rengkat batki ngi duai hagane kamas komen ko para na kabenta uba sain kupar el maulong batki kun badru na kabenta Eugenia jerwa i balak khlat bot train ai i ke jinja thai bam jukut ngi duai hagane kamas na kabenta ka ying kasem jong ikong kronsi warba bat iba semen kharshieng ki kun ki siu baro bikin yo ya ka jingkur khu jong blai kin yo ya ka jingko jingkhia ngi duai hagane kamaz na kabenta i lampang doloi na kabenta ka ying kasem jong pi pindon na pedeng kamet ka bakoi ki bakya ba blade kandat un kurku ya jintmu babha jong pi ngi duai na kabenta i bandai song ba blade kandat un tesrei ya jing kurku halor jong i ngi duai na kabenta ka jintmu jong i kong Juliana Maulong na kabenta ka ying kasem rengkot kiti baro ba kinyo ya jing sumar sukher jong ublei Malu ya jing da jong ublei ngurku ya jintmu babha jong ki ngi duai hagane kamas na kabenta i hasbon janai marbanyang bo ublei ta kandat sumari i hagane kapor ba inyo ya kamet ka bakoi ka bakhia ngi duai hagane kamas na kabenta ka jingko jingkhia jong i Benjamin Warjuri badu na kabenta i Michael Karsati ba ublei ta kandat undan rin sumar su kher ya ki ngi duai hagane kamas na kabenta ka ying kasem jong i Matilda Karmoplang boblete kendat un don borobor batki unai ki ya jinya da jingko jingkia ngi duai hagane gamas na kabenta ka jintmu jong gaying jong ngi duai hagane gamas na kabenta ka seng samla Katolik Malki batki members baro na du president u general secretary batki members baro batki don borobor ya kamet ka bakoi ka bakhia ngi duai ru na kabenta ka jinjat thai ka bensim jong ikong Amina Karwan lang o try on ai i ka jinjat thai bam jukod ngi duai hagane gamas na kabenta ka jintmu jong i Veronica Thayang kamtap me na kabenta i ka bensim jong i Father Silvanus ngileng do ha ka jingda ha ka jinglang khu south nam ka jing klat jong i menta ka sngi doble de kandat un ai hai Father sngi ya ka jing thai bam jukod ngi duai na kabenta ka jintmu jong i Audrey Karmujai kamtam na kabenta i kilum es taba badru na kabenta i Audrey bamenta ka sngi kitap si post nam ka jing chong korim jong ki ka jing tho korim jong ki ka wedding anniversary boble te kandat kur kui ki un pendap ya ka ying ka sem jong ki da ka jing yej
badru da ka jing kerku ngi duai ha gane gamas na ga benta jing temu jong i James Marba kamtam na ga benta i pa jong i Justin Nongshli ba in yo ya kamet ka bakoi ka bakhia ngi duai ha gane gamas na ga benta jing temu jong i Linda Stokes ngi duai ro na ga benta jing temu jong i Rubiana War kamtam na ga benta u Gracious Khongsha bo blei un rin sumar sukher undai ben poi suk sha ying ngi duai na ka benta ka jin temu jong pi resuk nong rum ka jin temu jong pi Jacinta nong rum ngi duai ro na ka benta ka jin temu jong pi Richard Sengkli kamtam na ka benta ka ri India jungi pangin yo ya ka jin suk ngi duai na ka benta ka jin temu jong pi Domis Kaliang lapin yo ya ka met ka bakoi ka bakhia ngi duai na ka benta ka jin temu jong pi Seviliana Pde kajin temu jong pi Langtai Marbanyang kajin temu jong pi Sara Marbanyang kajin temu jong pi Marisa Swer kajin temu jong pi Pila Marbanyang kajin temu jong pi Mildred Yau Pniau kamtam ya kayeng kasem jong i Vivian Marbanyang bikin yo ekamet ka bakoi ka bakia kajin temu jong pi Bandrihun Mukim kamtam na ka benta jong pi bat jong uba Johnny Bosco Yau Pniau ki khun ki ti baro lapin yo ekamet ka bakoi ka bakia ngiduai na ka benta kajin temu jong i Aihun Shisha Karbeteng ngi duai ro na ka benta ka jin temu jong i Alb Sumer kamtam na ka benta ka jin thai ka sim jong i pa jong pi Sabinus Shirak Khongtim lebro ki men jong pi ki balaklat no bakin yo ya ka jin thai bam jukut duai na ka liang jong i me jong pi kong i boda Jobita Sumer ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka jin temu jong i bayai ne neng nong rangkat kun kiti baro bakin yo ya ka jin kerku ka jin sumar sukher jong ublei ngi duai ha gane ka mas na ka benta ka jin temu jong ka ying ka sem jong i Juanita i Margarita i Albina i Robilda i Merina i Diana i Sabrina i Diana kerkongor i ba aikmen dingdo ka ying ka sem i Bansharai Shilai Tracy Mauri i Irene Swer boble tekendan kerku iki ngi duai ha gane gamas na ka benta kaying kasem jong Emilienda nong dhar Arun na ka benta jin temu jong Gregorius i Bakordor kajin kamansim kajin jata jong kamansim jong Octavius i Dorothy Alphonsius i Sylvester i Ptolemy i Honorius i Lari Kupar bakin yo i kajin jata bam jukut ngi duai na ka benta kajin ko jingkia jong Gregorius i Bakordor i Manbalang i Eugene i Badondor i Bashongdor i Jasmine badi Junosius ngi duai na ka benta i Liza Feni be inyo e jingko jingkia badu na ka benta ka jintemu jong i Asha Meris Imyong bali kun kiti baro ngi duai ro na ka benta ka ying ka sem jong i Don Borlang Shabong ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta i Diliti Marweng i Splensius Watlang i Debestar i Daris Mary i Paul Muse i Paul Muse Marweng i Genestar Marweng ba boleh terkendat ungkur ku yeki un pa ay musim mukoj halor jongki ngi duai na ka bentau Tabor Lang Marweng ba un e rengiu ngi duai ha gane ka mas na ka benta ka mensim balaklat no jong i Margaret Crop Sibon Karkongor Valentinus Hari Chalam Lambert Stone Karkongor Benedict Grace Kongor Rockswell Baby Karkongor bakinyo i jinja thai bam jukut ngi duai na ka benta ka mensim balaklat no jong kini kimen ki para jungi bakin yo jinja thai bam jukut ngi duai na ka benta ka mensim jong i Protasius lungdo bin yo jinja thai bam jukut ngi duai na ka benta ka ying ka sem jong i lang kriem bat i Tisharlan na ka benta ka ying bat ki kun ki ti baro bo ble tekndar ngkur ku ya jin tumu ba ha jongki ngi duai na ka benta i Happiness Karduj badi Army maukon ba kindon bor hap deng jin i ki jin suk bo ble tekndar ngkur ku jin tumu ba ha jongki ngi duai na ka benta i Mary Dakar ba inyon o ya ka jingko jingkia kamtam ba mentai la tia pang la slem bo blame ta i leng ba ka jinya sai lang jong jonga ba jong pi ngi duai na ka bentai Eric Shaipar upniau David upniau Philemon upniau Kodor Maulong Paulus Susngi Ferdinand i Hamar Babiang i Richborn i Marcus i bawan na goa ba guble kendat ungkur ku iki ngi duai na ka bentau Jennifer Nong Sig ba kinyo e jin sumar jong blay ngi duai na ka bentai Selin Tatiana Sotun ba inyo e jingko jingkia ngi duai na ka benta ki mensim balaklat no ba kinyo e jinja thaj bam jukod ngi duai na ka benta i Mary Ban Sabet Chermang
Kepada sengi kah mendak sengi boleh terkendat kuy pi un IP ke jing ko jing kia pinang he lang san ke jing i yo blay badru ha ke jing nang jing stad. Ngidwai hari ne kemas naga bentai kong Monica Shanpru i Rosa ba pen kemen Shanpru i Daron Vianney Shanpru i Rachel ba pen kemen Shanpru ki bahai yang sembaro bikin yo ya ke jing ko jing kia. Ngidwai hari ne kemas naga bentai ke jing ko jing kia jong i AJS Imyong. To boleh terkendat kuy pi un IP ke jing ko jing kia. Ngidwai hagane kemas nak bentak mensim jong i Margaret Robis Karkongor i balap pendep menin kesengi botrain IE ke jinja tait bam jukut. Ngidwai do nak bentak mensim jong i Jeremy W Karkongor benyo i jinja tait bam jukut. Ngidwai do nak bentak mensim jong i Barwil lendo Marius Fankon beri kong Flori Kankon hak jinda prabanai ke jingklat no jongki bo boleh terkendat un IE ke jinja tait bam jukut. Ngidwai hagane kemas nak bentai Finian nong put Bau boleh terkendat Unkurku ya kajin temu babahai jong i. Ngidwai hagane kemas naga bentai kong Rosina Kriem ibadan pedeng kajin shitom mentah hospital. Bau boleh terkendat unkurku i un ai hai ya kajin ko jingkia. Ngidwai hagane kemas naga bentai kajin temu jong i Jowanita, jin temu jong Alvarin, jin temu jong i Bunteng Kainong Sej, kajin temu jong i Mewan Lengdo. Kajin temu jong i Langtai Marbanyang, kajin temu jong i Kolet Wanpli. Kamtam naga bentai Meipa bakinyo ekamet kabakoi kaba Klein. Ngidwai naga bentai kajin temu jong i Bitil la Karum Noit. Kamtam kajin yatat jong kamansim jong i Pa jong i Anthony Kendronath panbu bali Rosa Karum Noit. Ngidwai naga bentai Penbiang Peter Prongrob. Naga bentai kajin temu jong i Bunteng Kainong Sej. Kumbang ila pule mene kajin ngidwai kamtam naga benta ikong Audrey Karmujai bat ikelum estaba kajin dap suppose nem kajin to shong korim jongki. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Kelisita Jerwa. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Penbiang Peter Pengrob kamtam naga benta ba Valentinus Karmuti betan pedang kajin shitom. Ngidwai naga benta kajin temu jong pi Sophie War kamtam naga benta kajin suk akaprathei. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Linda Renja. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Ris Filda Karwar. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Viconia Sosten, kajin temu jong i Alex Karkongor, kajin temu jong i Veronica Bamon, kajin temu jong i Graseldas Imli. Kamtam naga benta kajin kasem. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Ban Kerlang Karwar, kajin temu jong i Matilda Karmau Plang. Mat kajin kasem. Kajin temu jong i Tiang Mon Pedang. Kajin temu jong i Daffy Grace Mayong ya kajin ko jingkia jong i Edwina Malay. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Story Costin, kajin temu jong i Simon Kshar, kajin temu jong i Florentina Lengdo. Kamtam naga benta i Marsilan bat i McDonald Lengdo Moplang. Gabadi sengi ka mendaga sengi. Ngidwai naga benta kajin temu jong pi Aquelin Mary Pengro. Ngidwai naga benta kajin temu jong pi Nestar Kar Mauplang. Mat kaying kasem pinyoy kajin ko jingkia. Ngidwai naga benta kajin temu jong pi Josh Kar Shieng. Ngidwai naga benta ba Pinian Nong Put mat pinyoy kajin ko jingkia. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Wizi Taba. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Blestina Majau kamtam naga benta i Mejong pi i Labit Karkongor pinyoy kajin ko. Ngidwai naga benta kajin temu jong i Deklan Lenra, kajin temu jong i Bahun Karkrang, kajin temu jong i Mak Dilna. Kayeng kasem jong pi Magdalena Langsti boleh terkendan kurkui pi. Kajin temu jong i Bakodor Malngyang, kajin temu jong i Daniela Maulong, kajin temu jong i Bakodor Malngyang kamtam naga benta kamansim jong i Albinus Maukyu benyo ejnya tat bam jukut. Ngidwai naga benta kajin temu jong pi James Sundrem, kajin temu jong pi Nafelinda Pengrob, kajin temu jong pi Dorin Henyota ba boleh terkendan un sumar sukher pi un IP ya kajin ko jingkia. Rengkat bergini kijin temu ki bangila pule komen ko para bar kijin temu jong pi shimet dongin menra iki menta sya kaduan jong try dah kaba ni penlong ya kenyi nya ka kriam kabalong ketendrai jong ka jim Kristan jongi menta tungin yeng bat ngin ya shim ya ka jingruai sedang jong ka Mass Bakhuid.
Sumbashim number Jirwai ke balai spa lai pupra. Lai pra. Dongin ya lek da ke jing shane shachan ka khet jing ai ban yo jing isnei bat ban shem jing rap ha ka por jing don kam ha ka tangu pa baru kun baru mensim bakhuid amen ka jing ai jing try jing Jesus Christ ba ka jing ai jing blai lem bak jing slok jing mensim bakhuid jing don rangkat bat phi baro Rangkat bat phi ru. Ko men ko para ba e menta sai sin ni wan chimenta ha ka ne ka Mass Bakhuid bandoi kerpang na kenta kecing temu jangi kebangila penpau bat kumjuru bandoi kerpang na kenta keperthai brokawai na kenta kaneka ri India jangi hi bakumjuru na kenta kaneka Meghalaya jangi khamtam hakini keski kebelasakta da kaneka erlang thari bat ka jingcur jung slap ba ublei unang aibor amin sim ba ublei unang sumar nang serai unang pej unang seli yang i baro ki balang ki khon jeng u mentangi wan hakmat jeng u banduai ru dak mesim ke jing sengurit man pan map na u na ka benta ke jing duna jeng kala jeng i baro khnang bengen lang bit man chimenta ha kaneng jeng nem ka khoi nga phla hau blei don bor boro warapi ko men ko para ban la le pop shibone da jingpur khat da kritin na ki kam bada jingle da jingle palat chunga da jingle palat chunga da jingle palat krawe chunga namar kata kripat maria bukhoy kabe sa kristi yakangel krihoy bada pi ko men para manduai na kabenta chunga how try play jangi ublei bdan bor boro nis na yangi ban lama bi ki pop jangi unyalam yangi sha ke jing imbom chukut Amen. Go try to his name. Go try to his name. Go Chris to his name. Go Christ to his name. Go try to his name. Go try to his name. Tongin ya duai. To I bauman sim bakho chame ko try ni kerpat un pendap krau bor yangi da kijing ai bikin jaman sim bat un ai hangi kada not ke bapen sngob ha yame bat da ke basbun un penyat yangi katkum kamon jome daw try jingi suke sukhon jome uba imma basin shareng kat ba me ha kijing long ka wei jong man sim bakho wei ublei chinom la chinom Amen.
kejing pule benengkong kejing pule nakikam jongki apostol ha kata kepor ba ukwa bantip ikadaw ba shisha balai kiju kila keno yaw Paulus urang ba sipai ula penlait no ia na kejingkum bat ula hukum ikirang ba lengdo bat ikador bar ban yelum nangta ula wan lam yaw Paulus bat ula penyang yu hakmat jongki Henry haba u Paulus ula yoi ba shi benta kilalong ki sadusi bat shi benta pat ki parisi ula perta jam hakadorbar ko para ngalong u parisi ukhon jongki parisi bat kadai shapang ka jingkmi lenti bat ka jingmi pat jongki bayap bangai syak tian bishar utang shu ong yakane lami ka jing yakajia hapdeng ki parisi bat ki sadusi bat upai ba ulaya pai arliang naba ki sadusi ki ong ba don jingmi pat lemne angel lemne mensim Henry ki parisi ki ngej ha kine baro te lami ka jingkin bin ka bajur bat kato ka ne ki start an ki badai na ka kenhon ki parisi ki layang bat ki kren pen ngim lap ka basniu ha une ubriu mano batip yo umensim ne u angel ula kren ha u bat haba kata ka jingya kajia kala kala ka jingya pen ibor urang ba sipai ba uting yo kin shu patar lengkhot lengkai yo Paulus ula hukum ya kisipai ban la ihir bat penlat jubor ya u naki bat ban yalam ya u syapo kakut ha kamit kababot utrai ula yang hajan jung u bat ula ong to yang skem namar kumba philasakhi yang hangne ha Jerusalem kumta phide ban yang sakhiru haro kaktin jong utrai Gis ngu yaw play kajubab jongpi to sumar yanga ablay namar nga wanri hame To sumari nga ablay namar nga wanri hame to sumar yanga ablay nabar nga wanri hame nga ong ha utrai melong utrai jonga ko try me long kal nong kanti bat kabha jonga mehi me bar ye kabha jonga To sumari nga ablay namar nga wanri hame ngan kirkhu ya utrai uba ai bhut yenga ubawat min midru uyalam ye ka dono jonga nga yai bu ye me try hakma jonga bat u ha kalyang kamon jonga ngan umshum pengki To sumari nga ablay namar nga wanri hame Tekumta ka dono jonga ka shat kemen ka mensim jonga ka kemen wat ka do jonga kan yo jingkermen naba men MIT ye ka mensim jonga shaka nyamra lemne men sha ba ubakhu jongme unmat ya ka jingput To sumari nga ablay namar nga wanri hame men pen I hanga ye ka lenti ka jingim ka jingpura ka jingkemen hakmat jongme bat hakamon jongme ka jingsuk shi junong To sumari nga ablay namar nga wanri hame singob hayeng To kinyalong kaway kumba me kukpa melong hanga bat nga hame ba ka perthai kan duptip badai mame ubala pha yanga wong utrai Alleluia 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 utrai
main don rengkat bat pi Rengkat bat biru. ka jing pule na ka gospel bakhuid kat kumuyones Kaburom hame kotrai. Ujisu lakmit yala kikmat shabneng bat wadwai wong ko kpa bakhuid ngam duai tang na kebenta jong kini Henry na kebenta jong kitu ru ki banget hanga dagaktin jong ki babaro kindup yalong kawai kumba mame kopa melong hanga bat nga hame ba makiru kinlong hangi ba kaperthai kandup nget ba mela pha iyanga ya keburom kabamela ai hanga nga ai haki khnang ba kindup yalong kawai kumba ngiru ngilong kawai nga haki bat me hanga ba kindup kelalong canai kawai ba kumta kaperthai kandup tip ba mela pha iyanga bat ba mela yaki kumba mela yanga kopa ngakwa ba makiru kito ya kiba mela ai hanga kinya don rengkat bat nga hangata habanga don ba kindup yoi ya keburom jonga kaba mela ai hanga haka ching jong me yanga shwa ben thau ya kaperthai kopa bahok kaperthai kam sim ithu iyame Henry nga ithu iyame bat kini kitip ba mela pha iyanga nga lapani thu ya ka kerteng jong me haki bat ngan nang pen ithu iyaka baka ching da ka ba mela yanga kindup don haki bat nga haki kane ka gospel jungu try Kajinyaro ayame ko Chris. nadu kasgi thoding jongka tayo basau jongka paskha la ai hangi ya kaching pule na gospel kalnong khat sau bat penkut benta ya kane ke benta ke bacrong ha benta kasgi kalnong ke bakhat nyau ke dekhot ke ba arphun riu ya kane ka benta jongka gospel jungones bun bha ki briu kim chu pule balai namar ba kalnong khalai jongka gospel ke communes kadai kaching sai kachat jong jisu ba kaching pengkre jong jisu ban lech cha ulum olip banduai lana perket semani bat hadingata na kitu kilai lagi gospel ni shembek ba la poi bech phang kaching kem jong jisu jingwan jong judas bat kitu kisipai ban kem jisu ya kane ya ke gospel ke communes la shem kalnong khat phra te kalnong khat sao khat san khan reu khan nyeu bun ki briu ki khliap no kane kade ka benta ka ba kongsan bha ha ka gospel ka communes namar ba kade ka ching duai ka ba chirong bha chong chisu ha ka kalnong ka ba khat sao u chisu sedang da kini kintin ha bong wat khuslai ba wat ngau deu to shania hau kpa jonga bata shania hangaru don bun ba ki jaka ha ki kamera ha ka hima jong blai bat ya kane baro ngitip ter bat kane ching duai jong jisu lapen sngau hangi ka pormas man la kasngi hadu menta kasngi pala sai kasngi la kut la poi no saka benta ba pher kata kade gospel uyunes kalnong ka arpuwei bekren chapangka ching clay jong u Petrus ya kacing jong uyo jisu timenta ha kane ka por ka ai ka ngisem bau jisu la duai kerpang na ka benta kesenran jong u menin yo sngew bau jisu duai ha ka kong peceliu tam na preng baro ko kpa ba khuj to sumar yaki ha ka kerteng jong me menta ngawan shame mel ngala ai haki ka tien jong me ngan to pen kentang yaki ha ka jing sisa na ke benta jong ki nga pen kentang ngilade kane ka jing duai ku celiu ha pat menta ha ngane u jisu u pen kut ya kane ka jing duai da ka ba ukwa ba kibriu baro ki banget hu kin yalong kawai na ta dau kadon ke benta ha ka dulir jongka
Dorbar ba Vatikan ke baar ban ong ya kane kacing ya ngothu ching mut lang chang baro kibriu ke ba ngej hau Yesus Kris hoi kalong chitom ngi ban ngothu i kane kalong chitom lu ngi ban ya tai ne ingin je pen phai nang no phai nang tai phai nang ni la baklai kum kran ngin sa sakem habangi pej yang gospel communist kalong ke peu khot khan riu Yesus Kran ya kane kacu ke tin don saki wei pat kilang brot ki badai ki chonga Henry ki bom don ha kane ka semlang brot ya kiru ngadei banwan ya lam kin sha skor ya ka sur chonga batkin sakilalong ka wei ken hun hapo wei nong sharai kane ka ching ya teli ka bau chisu ukwa nak benta chongi kalong ka kam tam nak pedeng baro ki wei pat hakum kanu kurkom ngila ban nguthu ya kane uci su kwa ba ngi de bandon kajing ya teli kham tam ngi kibriu badu blai uai blai kat kum kajing batai jong ki start ki ong ba blai udai uta the being of the transcendence means keba palat ya ka bos nguthu jongi keba shalandet hakum kanu kurkom ngila bandon jing dai banu blai badon hakata chelandet chongkil o chelandet chongka chingmu chepakhat chelandet chongka chingmu dur jungi Henry ngi shem pau blai udairu being of immanence ubadon rengkat bat ngi ubadon rengkat baru cisu uba lapan pau ila dei hau cisu bat uni king dei blai ya uba mangi baro ngi kwa banya long paralok ya uba mangi baro ngi kwa banya sno lang banong kublai medeu blai jonga kublai medeu kpa jonga kublai medeu kenrat jonga kublai medeu nong sharai jonga kublai medeu telong jonga cing im jonga tang lada ngila ban nguthu ya kanai ka cing shisha bangi baro kibriu ki banget hau Yesus ngila shisha ban ong ba haoj uni ublay udai ublay ubala shisha ban long onong sishar ubalong usim ukenrat utrai jong kacing im jonga teka dei hok kenyangi bangin nang ya nguthu kham chiliu ya kane bangin pen pau ya kane kacing ya dei jongi ku kong san hadu kata baru ublay bakam chu kacing ya dei jongi bat ki para breu bun ba kacing ya tai ne ka bangila ban ya kren bat menta ka ai ka bangi syam hak cing puli benengkong labatai syai yangi syapang ka cing ya pai kalong ka masuk ba yangi kibriu ban penpai ka kham suk yang ban penpai ya kepela ban ya ka masna bengeka uklung ubasan benai ulala ban penpai ya kepela ndon kanu ka cing ya uklung masan benai ban kencat ya kepela ladang ibu ya kepela halal kami uklung kencat masuk Henry ban maramot ban penyetuli ban penbahab yang kalong ke tom ha kane kecing pli ban kong mentaka sngi ngelayu sngiau syapang kane kawe kecing ya thut ha padeng ki parusi bagi sadusi ki parisi ki kibriu ki banget ya kecing mipat ya kemensim bat ya ki angel ki sadusi pat ki klemnget ya kini barolai tuli haba Paulus Ukraine syapang kane ka cingisha syapang ka cingmi pat bat ka cingim bom cukut hang ni ngi nguthu bakini ki ar liang mamla kimla ban ya mencur kadon ka cing apai pareng joki ki daman epek khmat we pat phi parisi phinget ngi sadusi gemget phi sadusi phi blai phinget bat kamta teter kane ka cing apai kawan hak cingim joki watla baro arken hon ki wan shibenta rengkat batki parisi ban kem daw yau Paulus Henry hak kade ka klip mat nanta kini ki ya her hak kom perkhat joki te ai ken ba mangi baro ki banget hau Yesus Kris mangi baro ki banget hau blai ubala pha ya Yesus Kris cha kan pathai ngin ngothu shai ba ngi long ki khun jung blai ublay la thao yang ni ka dur jungu don ki wei pagi cek breu halen det jong kaneka jaka chungi ngilap nong sa siliang ka dureo
ki bom patip yau Yesus Kristus nak kata jengki kadon kecingnya per kabang imla ban ya batai ban pesengut hu kumba ni ya sengut hu kam tam ni ba pediang Yesus Kristus kum nong pen em jengi bat habang ni puli nado besdang ka Bible hado bekut jeng ka Bible ni shem ya kanai ka bai ki shisha ba ngi dai ki khon jung ublei la thawi hi ka dur jung lada ublei la thawi ngi ha ka dur jung ka cingkeli ka ba pidai bani puson menta kalong ba shanu kani ka dur jung ublei kan selai pai hakum kanu kurukom kani ka dur jung ublei kan sakut mangi ki bangai hau blei mangi bangai ha ka cingpen im jong Yesus Kristus ngi ngai shai ba kani ka dur ka ba ublei la thawi ngi ha ka dur jung kan selai pai bang sho ublei bat ngi selong ka wei ba ublei ha bang ngil pendep ya ka cing im na kani pathai ublei uklam kwa ba ya kan ka dur ka ula ai hanga hapi en sa sha pen pat en sa sha pen pra en sa sha pen julor en sa sha pen pulom ban sa sha pen sniu da kibor jongka perthai hang ne uchi su jai beteng yak ni duai ha ka bo ong kuk pa ba hok ka perthai kam simi thu yame ka perthai kam simi thu yame hang ne Jisu mut banong ba ngi dei ki briu jung ublei bat ngi dei ki nong shang snong jong hima beneng ngi shong ha kane ka perthai tang si por arpor mender ngi long kum ki pilgrim ba shong basa hang ne tang si por let's say dei kini ki kintin ki ba ki khasi menhendai ki ong ru ngi wan sak perthai tang man shong basa ngi shong ha ka perthai ka ne ka perthai kam dei ka yeng shong ne changi ngi wan tang man shong basa bar uki su ke ne kwa pnong ba ngabu iya kini ki senran jonga ha ka ne ka perthai ngat duai na ka ta jongki bagen long ba schem ka chinge jongki ba makiru ki nyai but iknu ksa jonga ba kumba ma me along bat nga ai ba makiru ka nyalong bat me ai ba makir ki long bat nga ka wei bangin don si shai ka nei ka sing thu ba si sin ka sngi ni ha ban phai sha ki ma chung blei bat bangin long si sha ki ta ki nong song snong ba ne jong ka hi ma blei ha bang le phai na ka ni prathai en yero Yesus Kristus Junom ba junom. Amen. Number jirwai ke balai spa henyo popra lai henyo pra
try ko men ko para ba kanai ke jingknya changa ba chang pi kan long pediang hun khmar uplay pa budan bor baro to try yang kenya na kiti jong pi na benda kenya robat ke buram ke teng jongu kejimen to yangi ba je ka balang ko jongu baro kawe to ngau snai ban pun khut ya kini kecin ai ko try ngi kerpat bat da ka ba me pediang ya kecin truwa jong kanai kecin kenya ba kenca mensim to yalam ru yangi sha kecin chanai kum kecin truwa bom cukut hame dau Chris utrai jongi Amen. utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piro. to kentiu ya la ki donut Gikan tu ki shall try. to ngin ai ngu utrai kan rat ublei jongi Ka shung ho bat ka day. da shisha ka long ga basang hok bat ka badai ka dei ti jongi bat ka ching pen im yangi haman la ka por ba ka chaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khot ko blei badan bor bom jukut leng bau try jongi Jesus Christ namar hadin ka ching mi pat jongu ula pau hala kesenran bat kat ba kedang yakmi la shimno yu shabaneng kumta undup penlong yangi kinang yo benta ha kecing long blei jongu namar kata ha baladap mir da kecing kemen pasca man lakari man lakacai benriu karisa da kecing kemen bat wat kibor beneng rengkat bat ki kenho nangel kirwai lang ya kecing ruai beklem kut jong keburom jome kat ba kia pen bena Bakhuid, bakhuid, you try, bakhuid pa. Leng bat perteki da kaburon jong me. Rai husana shachong tang. Rai husana shachong tang. Ya utabawan hakai keteng utrai Rai husana shatron tang Rai husana shatron tang da shisha melong ba khut ko try ka thmei jong kecing khut baro ngamar kata ngi kerpat yame tu pen khut pen kentang ya kini kecintrawa jongi da ke ba pha yo men sim jong me kum kum cher hlor jongki ba kindup kelalong yangi ka met ba kasnam jong try jongi Jesus Christ ha kapor baladeno yau bat dala kamon ngau bha ula pdiang ya kejing sha shitom ula shim yau pu bat da ke bai ngu yame ula kdia yau badula ai halak senran wong to shim bat to bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ke bai nai ti na ke benta jong pi ha kacu karukom enda lalaya bam ula shim ya kakuri bat da kabai ngu biang yame ula aya ka halak senran wong to shim bat to di na kane pi baro namar kane kalong ka khuri jong gasnam jonga jong ga chutang buthmai bat bom chukut ya ka ben penmi na benta jong pi bat na benta ki babun ya ke ban map ya ki pop tole yakane ban kan mau yanga ka chingmaya chong ka chingai kata sin bangi Bang bang yang de pu bat mahidi na de krangui. Ni benaya siap chombe ko try. Tat hadu men lawan. namar kata ngi ke ba pen menta ya ka chingi yap bar ka chingmi pat jongu
ngi trua hame ko try yau pu jong gajing im bat ya ko khuri jong gajing pen im ngi da ai ngu ai dem ya me namar mela nyeu ngi ke babit ban yang khmat jong me ba ban shakri ya me da ke bas ngorit ngi kerpat ya me ba mangi ki bayo benta hakamet bagasna mu kris ngin long ki balaya pentuli ka wei daw man si mu khuj tukun mau ku try ya kabalang jome kabala preng hasatlak perthai pat penjana ya ka ha ka chingi rengkat pada Francis ukpa ba khu chingi ki bishop chingi bat baro kelengdo to kun mau lem ru ya ki himen ki para chingi shinrang bat kenthai ki balayo thi da ka bakrmen ya ka chingi pat bat ya baro ki bala klat no ha ka chingi snei jong me to pediang ya ki sha ka chin sha ka khmat jong me to isnei ngi baro ngi kerpat ya me khnang ba rengkat ba kamaria thesti ba khu ka me jong ublei Joseph Bakhuid kurim jangka ki apostol Bakhuid Don Bosco Bakhuid bat baro ki rukhuid ki balapen sungbahaye me pateng la pateng ngindup long ki babit banjo bentalem ha ka ching im bom chukut bat bangin nyero bat penon burom ye me daw khun jame Jesu Christ da u lembad u bad ha u kan long ha me u blei pa badan bor ha ka ching long ka wei jong man sim Bakhuid baro ka burom bat ka ching yero chinom la chinom Amen. Jesu Christ u ayo blei banong ukpa jangi menta dak masim jang ka chinget ka baskep ngi phai shu ban dwai lang ko ukpa jangi Ubahan neng kalong Bakhuid ka teng jome kanwan hai ma jome kanong kamon jome ha kan lo ubahan neng to ai ni menta jimbang jumi kabala kasmi ba tuma yangi yang kang jumi kumba ngiru ni ma bikiba semi barwa dalam yangi sya jipenshoi Henry to polite yangi na basniu to polite yangi ngi kerpat ko try na ki jing sneu baro ha ka jing spun jome to a jing suk jing san ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jome ngilak barabor na ka pop ban ngi yo jing da na baro ki jing chanchar kat bang edeng up humility ya ka jing kermen Bakhuid bak jamon pat jong nong pon em jungi Jesu Christ Nama kecumi kenong hima kecumi kebod burung junom la junom ko try Jesu Christ me balaong hai ki apostol jong me ka jing suk nge no bat phi ka jing suk changa nga ai happy wat pek yaki pop jangi henrya ka jing nge chung ka balang jome bar ka jing spun jome to ai ha ka ya ka jing suk bar ka jing tli ka wei kar ka mon jome na me bo em up sanchar chinom la chinom Amen ka jing suk chung try kan don brabo rengkat bat phi Rengkat katiru tong in ya truai ka da ka jing suk jingi wei hai wei pat Yesus berpi Ko khôn lang bro jong blei me ba ki noi ki pop kathe tu ngau sene yingi ko khôn lang bro jong blei me ba ki noi ki pop kathe tu ngau sene yingi ko khôn lang bro jong blei me ba ki noi ki pop kathe tu ai jing suk yingi ha khmi u khon long brot chung blei ha khmi u bukin no iki pop chung par thai suk mangi baro ki bala shakhot shak jing khawai jung khon lang brot ko genrat nam shong hok men rum ko ying junga en reishon ta kien kamen sim junga kan sakia hi Komen ko para menta kani kapor kabangin pediang yau Jesu hakadonot jungi Henry mapi ki badan shala ki jong ki yeng ki sam pim shamla pinom la ban le kata Henry wala katangaru Jesu wan hakar kwam bakan jaman sim
tungin pediang kenya tungin khot ngin wer ya tungin pen sngow yak ta kajing trang ngajing angnut jungi da ka bang ya duai ya kani ka communion men sim ko Jisu jonga ngai scam ba medon teli ha ka sakramen bakhuid tam kaduan ngai I yeme na lor ki e baro ban ngathrang ba men wan hapo ka men sim jonga namar ba menta kumni ngam la ban pediang yame ha ka sakramen bakhuid tuan hapo ka donur jonga ha ka jinglong men sim ngapiam yame hala ka donut bad ngapen nyeso ila de bad me watsya bangan klat na me ngiro yame ku Jisu ngi yame ku Jisu ngi sngow ngu yame ku Jisu ngi mane yame ku Jisu ngi yaro yame ku Jisu ngi pendon burom yame ku Jisu ngi yame ku Jisu ngi duai hagane khalip mat kam tam na ka banta jong pi baro ki badon haying hasem ki bamla ban pediang yau Jisu ha ka sakramen bakhuid hagane ka khalip mat komen ko para ngi kerpal yau Jisu bon kta ya ka donut jong pi un kta e ka ying ka sem jong pi un kta e ki papang ki bastom kadba ki berdar ki dang yarwai ngin duai artat ngin kerpad yau mensim bakhuid ngin kerpad yau Jisu bon wan ha ki donut jongi un kta yangi un penkoid yangi un sumar yangi un ri yangi un dai yangi un pelai yangi na kapang ka sitom un ai yangi ya ka jingkerku ka bangi don kaman la ka sengi nambar jirwai ka ba san spa lai peu hinyo kta yang hi dry kta ki donut jongi kta yang hi dry kta ya ka ying ka sem jongi kta yang daga ti basa kta yang hi dry daga ti ka bas ai jongi kta yang ha dry nagti ka baspun jong me kta yang a dry nagti ka bi jong me kta go dry ngin sakoi na ka jimpang jongi na kilat kilet jong me kta yang i dry nagti ka bas ai jong me to kta dry sayang i dry hagan ka klipat agak tiga baspun jong me sayang i dry agak tiga bayi jong me takut dry pengin sakoi na gejingpang laki-laki let jong i baro sayang i dry agak tiga bas ai jong me sa dry agak ti ka bas pun ka jong me agak ti ka bas penin ka jong me sayang i dry agak ti ka ba yi jong me tuk sa dry bangin yo ya ka jing ko jing kia bangin light na ka pop bangin light na ka light ka let jong ni kta yang i dry kta ru ya ki bapang ki basitom da ka ti ka bas ai jong me kta dry pen koi te ki kta ya ki ai o man sim ko jong me halor jong ki makin yo ya ka jinchir ham ha ka man sim kristan jong ki kta ru dry kan dran ya ka man sim jong ki to ki bala paja ha ka jingai jong ki
Start dry to payo man sim bakhuid jong me bakin yo ya ka pentecost man la kasngi kajing wan hiar jong man sim bakhuid makin tip ya kajing shisha makin tip ya ka hok makin tip ada tang ma me dry wa ai ki ya kajing suk kajing ik kajing ngek kajing shania start dry start ya ki bapang ki basitop start ya ki du ki balak let ya me dry kan ran start ya ki to ai bikin pai shami start ya ngi baro dry ha kan ka clip mat bangin yo ya kata kajing ka ku jung me ya kata kajing ai jung me bangin light na ka pang kajing sitom bangin light na kajing so per jing won ha ing hasem bangin light na kita kajing pen show jong so yu kre bangin light na kita kajing pen thame jong ka pertai dry kan rat kata ya ngi Dokta ingi dah kati ke bas pun jong me Dokta ingi dah kati ke bas ai jong me Dokta ingi dry Dong ini ruai lang sa sisin dah kasur ke bajam Di bawah dokta yang dry Sayang dah kati basa Dagagtibasmu Sayang Dagagtibai Sayang Saku Hallelujah Ya Roy you try Hallelujah Hallelujah ngi roy me try ngi yame ngi mane yame ngi pendon buram yame try ngi sngongu yame ngi yame ku ngi try ya dai ngi nagapang stop pelai ngi naga sipen shoy jong uksu yu kray tai ngi try kaburam ame try kajiro ame try ngi sngu yame Kaburam hau pa badau kun badau mensim bakhuid balom menengong kumju bentar berborobor junom la junom amen Ngaya thu happy ya kajing shisha kabha ya phi bangan letno namar lada ngam let unong pentengen unong wan shapi wong try hallelujah tongin ya duai tu ai ba kini kicing maya ki bangilayo pdiang ko try ngi kerpat kin pen shai yangi da kati kai chongki bat kin pen thamai yangi da ka bangi shimenta haki bakumta nginlong ki babit ya kicing ei chung men sim bakhuid Thou Chris try chungi. Amen. Try don rengkat bat pi. Rengkat bat biru. Play don bor kerku kerdo epi. Upa baru kun pada mensim bakhuid. Amen. Kane kamas klawai tu yasa kacing e chung Chris. Ngis ngong yau play. Number jerai ba ars pa san peway. Ars san iway.
Akpa Barikun Badham Sim Bakoi. Kumbal long haban kong kum juman tabat bor junom la junom. Amen. Kodunut Bukatamu Jisu. Joyous name. Kumare Kano Yarabi Kristan. Tudwai Tudwai na Banta Jungi. Jungi. Hagagateng Pa Barikun Barukun Badham Sim Bakoi. Amen. Amen. In your royal Jesus Christ. Junom la junom. Amen.